Katanak tourism joka sorkar jela kan sabailut ya kijinglut jingsep na kabentaban penlong ya ka monolith festival kaban longshan hau no pra mentausnan. Ya kani lai thu do deputy chief executive member ba pensngan NCA habakram bigla pathai khubor hadian ka jinyalang joka executive committee hagne kasni pale. Wala kata ule thu ba council kla rai pat banbu kumba shi phaulak tengga kum ka jing pen up yo don kanu ka jingduna hakate ka tamasa. Kila don ru katu kat ni kirai baki ba ka isi kala shim hakate kasni kibaya de baka dorbar ka ban sedang hakani kasni thodi Ni baru mo kita sudah ka executive committee jong ka council ko jubi bagi court nam ta ka session buri lisai kasni special session ko bagi court alski na ka benta barwan ra ya ki kam ki ba khan don kam apo ka DC councils kabanin kong kalong bangin ra ya ka supplementary statement ne ka bangin apa ka supplementary demand maka jilun kam kerki ka jide ba kajing pilot precept dong ka khasil atau mos DC councils man choi nuk sai pi kawai ka DC council ka larai banya chakmar ka jide ba ka monil festival ka ba ka state government ng baga tourism department kan berlu dige expenditure warla ka taru na leng usul ka na bandon some budget ka gile ka art and culture ka bang imes ban pendung ka budget ha kanika session ka bladap na daw ngidon ka ban ra biang ita supplementary statement ha kanika special session na shai ka bangin erma khandiat na ka banta ka art and culture bang yo ban pendut khandiat la se ki jinon kam ba mono mana hak niang tai ha jingere ba kanika monolith festival kebaru kaji dia ke pension jongki MDC repiti ba don MDC ki beralih syah high court lu ban dawa kaji dia ke pension jongki ya kaji dia pada mang kaleng jongi ila isu bo biang akan dika supplementary statement jongi na ke bentar kaji penut kaji dia ke tok ningun ki MDC bagi don gamban aya ka pension ke jongki don tok tok ni jing penut ke badan kam kerki akabai dia ke legislative jongi ika taru ngina bu bianga erma katwane nang ba kinyo ban penlut hari ki kendiat pol shwa ba ka financial year nang ta ga education department ru ha last session ikam don allocation e bu haji de ba education department de bentaru ngina bu katwane ga phone na ka bentar education department nang ba ngi ban penlut haji de ba ki jing penlut apo ka education department kita gelong katu kane ki bayadei bad ka financial statement ni ka bagi wong ka supplementary statement dan supplementary demand ka bagi place la shai ka sni kawai jing de ka jing don kam kerki katrai ka pikan mau ka diga stage executive committee ka adap ila ong bala idon kam makum kumnu ban pe ba ka jing de ka jing tri kam jung ki snong ki thau kam tam ka jing nang bon jung ki jing sniu ling bagi babun ki jing sniu barkum juru kaji dai bat kajing rung katap jung kidiki beri bana bar klem kinu regulation ke besai te kum tang ina penbei na kalang isi bagi wan ba ya ka amendment ya ka administration of ilaka act 1991 ka bagi wan ra ya ka amendment bill menta 2023 hakani ka ilaka hakani ka administration of ilaka Second Amendment Bill arjar arpulai. Inyo ya kaban pendung ya kateng jong ki senglong mi ki seng samla kandon ka Social Vigilance Committee nang ka komjuru hajinga dei kador bardong kador barsnong bat ka kamram juga kador barsnong ka kamram juga kador bardong bat bakanong mandatory hajinga dei bat ban maintain ya ka snong register ne ka record snong bang abanong kenang bangin sotu ba ibawan song wan sa dei bandon ki record ki basai kenang ban light na kinuni ki kam sniu bangin kloi ka ban yo ru ban sotu ada don kanunu ka jingla sniu ru leng ba ki record ngin state ban yo ban identify kani gong very important nomor ba ngidon kam ban wan ra ayaka ambition dei tang hak ilaka ban hagi snong ki thau ki jongi te kita kilong ka way pat ka bill ka bangin wan ra ka bang very important kadoni ko urgency kumba piti pa jinja Manipur managan ni pagbon ko pet sani
Saya kiwi jelar oleh saya memang ban batai ki jingjia. Ada kita pa ka amendment bill jongi by the admission of ilaka second amendment bill arja apply kanirap sibun naga banta jongi. Ban issue wi certificate do kamlong shoot kam kawai ka certificate henry kanlong specifically katkum ki judge certificate kibangi di ban issue kane kanirap sibun naga banta jongi ban restrict ban long vigilance haji ade ba kajurung kibabun ki beriu nabar berkunjung ke jenis crime hasil ngat tahu yang di kenja ke di drugs berkiwi-kiwi ni lah thok syayang ni baga di kamram juga seng sama senong seng long kami ka special vigilance committee bahkan long husiar jadi bagi dikam pada dorong kono kini telang bagi polis berkata ni ale umdei tang daga baktin le daga bagi gua pan thok haka ain ke jungi gitu.